Unamding baklan jong ka Iran ulapin perai ki ying saban ba hagabinta ba syapang syathi jong ki Israel dan nekastep ka potarik ujiliu. Katkum ka kinhuan ka ba ajing sumarkir ki brio bala mensau kala yithu ba kumpan ringut ki brio kala mensau he nekastep na ka jing ther namding jong ka Iran. Ki kinhuan ajing Arab kila poi ha ka jaka bala syahir thama na ka benta banwa ya ki bala mensau ha ki yeng bala syakta. Ki dur bala yo na kita long khubor ki peni ya ki nong ajing Arab ki badang jurib ya shibun ki yeng ki belatwa ya shibun ki yeng ki belatwa man pen kan ma ki Israel kala sedang man hiar thmai ki Iran haka khatlai tri gujliu da ka ba ong ba ka thmu ban khangla ki Iran na ka bashna ya ki tiar thma nuclear ka Iran kala pen phai kala ya ka ne na ka bathian la ki namding bat ki drone ya ki Israel bat ong ru ba ka jishna tiar thma nuclear jongka kalong ka basuk bat ka bashngan. Ay, abang.